UMDC ke seorang kam ubah penyat sing sim hagas ngi ba ajong katayo ulalai the yaki song jingarap hakasunong umpling kentup ru ikitiaria da bat ki kor senret dawai hapo kasunong katau bante lakam yaki jingrung bat jingpur jong knyang jingpang COVID-19 hapo kasunong. Uniu MLA ulalit ai kini song jingerap leng bagador bar snong umpling bat kini song jingerap ikentup ya ki marbam mardi bag snong kan yo sam syakilong yang bakerdo marbam na ka jingbam yo balit kamai bapakhang ya ki snong thau Uniu MDC ulai san pau berni khau hakne ka snong bagan sam shki babun ki long yang ki basam jing e ban yo thiat marbam nalor kani ulai ru iki pam senret dawai ki reflected jacket ki samla ki bab snong nalor ki dawai sat kiti ki dawai penyap knyang jingpang bat ki bei nak kaliang kedor bar snong kal penpau gijing sngongo inu MDC ubel shimkia nak kebenta ka bit ka biang jong pat ba nang ta ka bakam su ngi sungu ka bak kerpang ka ba a ju i le si ai klinik sprayer but i klinik antibacterial tablets ki ba bagi sanitizer ka ba ngila ban spray ka snong but ladang imla an pendu ni knyang jingpang le si kembong no lesi ke jingdon juga niki bangim kamnon ding mentoi so kumba ka ja po wuhan po kurthi bro ko we iwi small micro ma ibarat kelaja lut kita kini nuclear weapon jong kari jong perthi bro ko we kita kini nuclear jarang kelaja lut highway small micro bangim la banyu i ngimtem tele sini jing ai jing rap lengba kini disinfectant lut lesi kan salong ke jing rap bentoi ba ya ke sinong kanang bangin light ni jingpang bat perthi bro ko we kini jing sedang ngasuba kinong nikmat jungi kilayu isyai bat ka badai bat ka kejingkut jing khia ngesim hakmat mentah kam dai tangkabam dei kejingkut jing khia ngesim hakmat mentah te nga smokemen ba nakaliang kasnong ki pedang sobha bat nakaliang jonga tangkawe ka bangadan benong kalong ba nginbu syarut ya kajing sngo politics ya kajing sngo niam ya kajing sngo let's say kiwi jing sngo ki ba let's say kan wanra penban kajing kulmar akabede hakum kani kapor namta jong pai ba tengah sngo benong ba bu shwa ya ka ya upai ba hakmat ya kajing don kam jongki khamtam kajing e kajongki bat ka ba ar pat bu shwa hakmat ya pai ba khamtam ya kanika ya ka health safety kebadan kamha ka koi ka khia namal mentang ya persyangkan ni ban ka sarkar India sarkar Meghalaya ka bu ka curfew ka impose ka lockdown namta ka jongi hi pai ba ngin yo ka koi ka khia ka babiang te ngang sno ban ong ba kum ki nomik khmat ki badan jingket khli kum ki pai ba nong shnong badan jingket khli na sno ba kum kani ka por dan kam ya ka jing hetrelang